kubor nakaslem jong unongsan hima. Haga kubor ka bamde shu ban penher serniu ni penkenden ka jilla Meghalaya kala poisha ka kardan baar na bakhaddo napdeng ki jilla bad union territory baro haga bayade bat ka jinglong jingman ka puli puthi ha ki school kani kala pa ha ka kaipot performance grading index arhajar arpau hado arpuway balapan mi da Department of School Education and Literacy jong katanat puli puthi ka sarkar pedeng hakani ka kaipot lapau ba ha ka jingyo ador thong ka Meghalaya kala yo news pa khatn riu kat ba ka jilla ka bawan hadin ka Meghalaya bat ka ba yo e ka kardan ba khatdo ka de ka Arunachal Pradesh bat ka jingyo ador thong ka long riu spa riu pukhandai lai dili ki jilla ki balawan shakhmat bat kila yo e ka kardan ningkong ka de ka Kerala Maharashtra bat Punjab bat ka jingyo ador thong ka long mar khandai spa arpupra ka PGI kala sedang banmi na du usnem arhajar khat nyo hadu khat pra bat hautu usnem ka jilla Meghalaya kala yo sanspa prapusau dor thong hausnem ubabut kata arhajar khat pra hadu khat khandai ka Meghalaya kala yo riu spa shipau dor thong bat hausnem arhajar khat khandai hadu arpau kala yo riu spa sau khandai dor thong lapan mi ek kai phot PGI ban tip hai don kam banwan ra ek pat san kam bat ban pen pau ka jingduna ha ka puli ka puthi ha ki school khanang ban la ban pen bha hapo ka PGI ka jingdon dor thong ka long 6000 ha ki nyo phau tali ki benta bala phya a ki arkala outcomes governance management nagini ki arkala la phya sa santali learning outcomes access infrastructure and facilities equity and governance process na ki 6000 dor thong kanu ka jala ka bayo palat khandai spa san phau dor thong kan poi ha ka grade 1 bat ka kardan ka ba po du ka de ka grade 10 ha ka ba ka jingyo dor thong ka long san spa san phuai lane duna menta ka kenti kila don hinyo tali ki jilla Kerala Punjab Chandigarh Maharashtra Gujarat Rajasthan bat Andhra Pradesh ki bala yo ya ka grade 2 bat kila don khar artali ki jilla ha ka grade 3 bat mar hinriu ha ka grade 4 bat grade 5 Habakhen na ka jingyo dor thong ka Meghalaya kalawan ra ka grade 6 ringkat bat ka Nagaland Manipur bat Uttarakhand